kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta David Elmar Shillong bad Kong Angelina Vaniang bad baroh hynriew ngut ki khun ba kin ïoh ka jingkoit jingkhiah khamtam ïa Suklang. Duwai na ka bynta Stephen Langrin na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta i Crescentia Yanarika Badwar, iba rakhe ïa ka sngi kha mynta ka sngi. Duwai na ka bynta Johnny War ba dang pynkhreh na ka bynta ka entrance exam mynta ka sngi. Duwai na ka bynta ïa Balari Tyrniang ba rakhe ka sngi kha mynta ka sngi. Duwai na ka bynta Senien Nongkhlaw bad Senovia Nongkhlaw ba rakhe ïa ka sngi kha mynta ka sngi. Duwai na ka bynta i Sylvester Kharkongor ba rakhe ka sngi kha mynta ka sngi. Kumjuh ruh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Francis Kharkongor. Duwai na ka bynta Darisha Samantha Lyngdoh ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Balajit Benjok bad Razol Huda na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Emilda Kurbah bad Babianglin Kurbah na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Ka number 334. 334. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai ha kane ka step, ha kane ka sngi Saitjaiñ, ha kaba ngi kynmaw kyrpang ïa ka Maria Theisotti. Ngin nang aiti ïa baroh ka jingdonkam jong ngi, ka jingthmu jong ka mynsiem jong ngi, jingthmu jong baroh ki kam ki jam jong ngi sha U Trai, ba ka Maria Theisotti, ka kmie jong u, kan nang ïasaid na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ngi duwai ruh kyrpang mynta ka sngi na ka bynta ka Holy Redeemer New Birth Center, Mawklam, na ka bynta baroh ki father, ki sister, ki co-worker, na ka bynta ki nongïasaid, na ka bynta baroh ki nongleh bha jong ka center. Bun na pdeng jong phi ruh phi dang ïarap sbun mynsiem, phi dang duwai bad phi dang kyrshan da ka bor jong phi, ba U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki jingleh sting jong ka kamram jong ngi. Jingleh sting ïa ka ktien U Trai ha ka jingim jong ngi. Ïa ki por ba ngim shahshkor ïa U Trai, kaba wan poi sha ngi lyngba ka ktien. Ïa ki por ba ngi la kheiñ sting ïa ka jingim bakhuid bad U Trai. To ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta baroh ki pop kiba ngi la leh, da ka pyrkhat ka pyrthai jong ngi, da ka jingkwah jong ngi, da ka jingleh jong ngi, da ka ktien ka thylliej. Ko Trai Jisu, ngi ki khun jong me kiba tlot ha bun ki liang, ngi pan na me ïa ka bor ba ngin dup laitluid na ka jingtlot jong ngi, ba ngin long kham khuid ban mane ïa me, ban kohnguh ïa me, ban shahshkor ïa me. Nga pla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, bad ki ktien, da ki kam, da ki jingleh khlaiñ, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei shatei, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to lap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to lap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Kyrpad lyngba ka Maria Theisotti ba kan ïai synran ïa ngi ha ka jingim jong ngi, ban ïakynduh ïa u Khun jong ka. Duwai na ka bynta baroh ki jingthmu shimet shimet. Ngi duwai kyrpang na ka bynta baroh ki jingdonkam jong ka center, jong baroh ki father, ki sister, ki co-worker, ïa ki nongïasaid, ïa ki nongleh bha. Ko Blei Kynrad, me la ai ha ki ri-ngeit jong me ïa ka jingkmen bad ka jingkyrkhu ban ïai long barabor kiba koit ba khiah met bad mynsiem. To ai ba da ki jingduwai bad ki jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, in ïada bad bteng lynti ïa ngi ha kane ka pyrthei shong basa, haduh ba ngin da poi sha ka jingsuk bneng jong ka jingim lawei. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka jingpule na ka shithi banyngkong jong u Paulus sha u Timotheus. Ka lynnong kaba 6, ka dkhot 13 haduh 16. Ha khmat U Blei uba ai jingim ïa baroh, bad ha khmat u Pontius Pilatus, ïa la ka jingphla ba don burom, nga ban jur ïa phi ban sumar ïa ka hukum U Blei khlem thohbria ne shah kynnoh, haduh ka jingwan jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ïa kane ka jingpaw U Blei un sa pynurlong ha ka ïa ba la jied ma u. U long uba la kyrkhu, bad tang ma u u nongsynshar, u Syiem ki syiem bad u Trai ki trai. Ma u marwei u bym ju ïap bad uba shong ha ka jingshai bym lah kot, ïa uba ym pat ju don briew uba la ïohi ne uba lah ban ïohi. Ha u ka burom bad ka jingsynshar junom bhor. Amen. Ka ktien jong U Trai. Sngewnguh ïa U Blei. Na ka Salm 100, ka nambar jingrwai 790. Na ka Salm 100, ka nambar jingrwai 790. Ïeng jong wan sha U Trai, rwai ki jingrwai ba pynsngewbha. Risa ïa U Trai ko bynriew, shakri da jingkmen ïa U Trai. Sha U Trai wan ban rwai kmen. Haleluia, haleluia, haleluia. To tip ba U Trai u long Blei, ïa ngi u la thaw hi ma u. Ngi dei ki langbrot ki jong u. Ïeng jong wan sha U Trai, rwai ki jingrwai ba pynsngewbha. To leit ban ainguh ban aiteng, sha ïing jong U Trai to wan ruh. Ïa U Trai ainguh to kyrkhu. Haleluia, haleluia, haleluia. Shisha U Kynrad uba sngewbha, pateng la pateng kin ïaineh, jingïeit bad jingbha U Kynrad. Ïeng jong wan sha U Trai, rwai ki jingrwai ba pynsngewbha. Burom ha U Kpa ba don bor, U Khun Jisu Khrist Nongpynim, kumjuh U Mynsiem Nongpyntngen. Haleluia, haleluia, haleluia. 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 Ka ktien jong me ka long ka sharak ïa ki kjat jong nga, bad ka jingshai ïa ka lynti jong nga. Haleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. U paidbah u ïai wan sha u Jisu na ki shnong. Bad haba la ïalam shibun bah u Jisu la ïathuh kane ka pharshi. La don uwei u briew uba la leit ban bet. Katba u dang bet ïa u symbai ha lyngkha, Katto katne la hap ha lynti, ha kaba la ïoh ki jait bad ki sim ki la pynlut ïa u. Don ruh uba la hap ha ka dewmaw, bad haba ki jingthung ki la kmuiñ, ki tyrkhong noh, namar ba ka khyndew kam sngem. Don pat u symbai uba la hap ha pdeng ki shiah, kiba la san lang bad ki jingthung, bad ki la kjat ïa ki. Hynrei katto katne ki la hap ha ka khyndew kaba bha. Ki jingthung ki la pynlong bad ki la seisoh 100 shah. Bad U Jisu u la pynkut, to shahshkor. Te lada phi don ki shkor ban sngap. Ki synran ki la kylli ïa U Jisu, ka mut aïu kane ka parshi? U Jisu u la jubab, ïa ki jingmaïa jong ka hima bneng la pyntip tang ha phi, hynrei ha kiwei pat kan wan da ki parshi. Kumta ki lah ban peit, hynrei khlem ïohi. Kin sa sngap, hynrei khlem sngewthuh. Ka parshi ka mut kane kumne. U symbai u long ka ktien U Blei. U symbai uba hap harud lynti ka mut ïa kito kiba ïohsngew, hynrei u ksuid u wan bad u rong noh ïa ka khubor na ki dohnud jong ki, khnang ba kin ym ngeit bad kin ym lait im. U symbai uba hap ha ka dewmaw ka mut kito kiba ïohsngew ïa ka khubor bad ki pdiang sngewbha ïa ka. Hynrei kam da ngam jylliew ha ki, ki ngeit tang shipor bad ki ïehnoh dak tang shu wan ka jingtynjuh. U symbai uba la hap hapdeng ki shiah ka mut kito kiba ïohsngew. Hynrei ki jingkhuslai, ka spah bad ki jingsngewbha jong kane ka jingim ki ñiom bad ki shkhiah ïa ki, bad u soh jong ki um ïeh satia. U symbai uba hap ha ka khyndew babha ka mut kito kiba ïohsngew ïa ka khubor, ki bap ïa ka da ka dohnud kaba bha bad ba kohnguh, bad ki ïaineh haduh ba kin da seisoh. Ka Gospel jong U Trai. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ha ka jingpule ba nyngkong ngi ïohsngew ba u Paulus bakhuid u kyntu ïa baroh ban long kiba husiar ha ka jingim jong ki. Husiar ha kano ka dur? Da kaba bat triang ïa ka hukum jong U Blei khlem pyntohbria. Namar U Trai un sa wan. Tad haduh U Trai un sa wan ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap, ngi dei ban long kiba husiar ban lait na kano kano ka jingtyngit, kano kano ka jingleh tohbria ha ka jingim ka jong ngi. Te hangne u Paulus bakhuid u kdew ha ngi ïa ka jingwan ba ar jong U Trai. U Trai ki syiem un sa wan ban synshar, un sa wan ban bishar, un sa wan ban ïalam ïa baroh ki bahok sha u. Ko hynmen ko para, haba ngi sngap ïa kane ka ktien, ngi donkam ban peit sawdong jong ngi. U Jisu u la maham ïa ki apostol. U la hikai ïa ki, yn sa poi ka por u Khun u briew un sa wan ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Bad u Jisu u la bta ruh, kata ka por tang U Blei uba tip, tang U Blei uba tip ka por aïu u Khun u briew un sa wan ban bishar ïa kiba im. Hynrei u Jisu u ong kumno pat? U la ong, hooid ngam tip ïa ka por, hynrei nga lah ban batai ha phi ïa ka dak ka shing. Ka dak ka shing jong ka por khadduh. Bad ïa kaba u Jisu u la batai shaphang ka por, wai noh ïa ka pyrthei, ka dang ïohi sawdong jong ngi. Baroh kaba U Jisu u kdew ha ka ktien U Blei ka dang jia sawdong jong ngi. Kaei kaba ngi dei ban ring jingmut na kane ka jingjia sawdong? Ka la dei ka por. Ka la jan dei ka por ba u Khun u briew u la jan mad. U Khun u briew un sa wan ban bishar ïa kiba ïeng bad kiba ïap. Wat hadien ka jingjia ba bun ngi ïohi aïu, ki briew ki nang sniew shuh shuh ban ïa ki kyndit bynriew noh. Kim pdiang shuh ïa ka ktien, kim peit pang shuh ïa ka ktien kaba kren shai kdar. Bad ki im katba ki mon, ki im ha ka jingsngewbha ka pyrthei, ki pynbyrngiah ïa lade da kiei kiei baroh jong kane ka kynja pyrthei, bad kim peit pang ïa ka jingïeit ka jingmut jong ka ktien U Trai. Ngi ïohsngew ha ka gospel mynta ka sngi, u nongbet u la leit ban bet. U nongbet uba don ha ka shadem jong U Blei U Kpa u la wan hiar sha ka pyrthei bad u la bet ïa ka ktien U Trai, u la hikai. U Jisu u long u nongbet. U Jisu u long ka ktien ba la long doh long snam. Bad u la bet shi bet. U la ai pahuh pahai ïa ka jingïeit ka jong u ïa ka pyrthei. U la ai lut pura ïa ka jingïeit lyngba ka jingim, khnang ba ka pyrthei ka long kaba seisoh, ka pyrthei hangne ma nga bad ma phi. U Jisu u la ai lut ïa ka jingïeit jong u. U Jisu u la ai lut ïa ka jingisynei ka jong u. U Jisu u la ai lut ïa ka jingim ka jong u. U Jisu u la ai lut ïa ka snam ka jong u ba baroh ka pyrthei kan lait im. Um shym la sangeh ban bet. U long uba sbun, uba kynrei ka jingïeit. Um shym la peit shiliang ïano ïano. U la bet ïa ka ktien sha ki nongpop. U la bet ïa ka ktien sha kiba mutlop. U la bet ïa ka ktien sha kiba ngop ha ki jingmlien ba sniew kaba har rukom. U la bet ruh ïa ka ktien sha ki briew kiba bha. Kane ka dei ka jinglong jong U Jisu, u dang ïai bet ïa ka ktien, u dang ïai test seh halor jong ngi ïa ka jingkyrkhu ka jingaiei. Mano ba pdiang ïa ka? Mano ba pdiang ïa u? Mano ba kohnguh ïa u? Mano ba shahshkor ïa u? U Jisu u ong, kito kiba don ki shkor kin shahshkor. Ngi dei ban don ka mynsiem ban shahshkor bad pdiang ïa ka ktien. Ko hynmen ko para, U Jisu u la kdew ha ngi ïa saw jait ki briew hangne. Mano pat de kita ki saw jait? Hapoh jong ngi iwei pa iwei ngi don kane saw jait ki jinglong. Ngi long kum ka lynti bunsien. Ngi long kum ki khyndew ba don maw bunsien. Ngi kylla long kum ki khyndew ba don ki shia bunsien. Teng teng, lehse katba ngi shong ha ïing mane, haba ngi don ha ka jingmane ïa U Trai ha ka Ïukharist bakhuid, lehse ngi kylla long ruh ïa ka khyndew babha. Katba nang puson ïa ka ktien U Trai, katba nang duwai, ngi long ki khyndew babha. Hynrei haba ngi mih shabar, haba ngi poi sha lynti, haba ngi poi hapdeng ki paralok, haba ngi poi hapdeng ki jaka bym seisoh, ngi kylla long ki briew bym seisoh ïa ka ktien kaba ngi pdiang da ka jingkmen bunsien. Kaba mut, ka lynti ka don hapoh jong ngi, maw ka don hapoh jong ngi, ïa ki shia ka don hapoh jong ngi. Bad kumjuh ruh ïa kata ka opportunity, ka potentiality ka don ruh hapoh jong ngi. Ka potential, ïa ka jinglah ban pdiang ïa ka ktien, ïa ka jinglah ban pynseisoh ïa ka ktien, ka jinglah ban long kiba seisoh na ka bynta ka pyrthei bad na ka bynta ïa lade don ruh hapoh jong ngi. Hynrei bun na pdeng jong ngi, ngi kjit noh. Ngi kynñiot noh ïa kata ka bor ba la bet da U Trai, pynban ngi kylla long kiba mutlop. Teng teng ngi kylla long ki bym kheiñ sting ïa U Jisu. Na ka bynta ka pop ngi bun shiliang ïa U Jisu. Ngi pynlong ïa lade kum maw bunsien. Ngi pynlong ïa lade ïa ki khun kiba ngop shi ngop hapdeng ki shia na ka bynta ka jingsngewbha. Ha kaba klet ïa ka bor ba la buh hapoh jong ngi ban long kiba seisoh, ka dohnud jong ngi ka dap bunsien da ka jinglong maw, jinglong lynti, jinglong shia, jinglong bok jong kane ka jingkhuslai pyrthei. Bad U Jisu u bet, wat haba ngi long kum kane ka jinglong, um shym la sangeh ban isynei ïa ngi. Um shym la sangeh ban ïeit ïa ngi. U dang kmie lynti, lehse kan sa poi ka por ngin kylla long kiba seisoh. Lehse kan poi ka por ngin bret na ngi ïa ka jinglong maw, ïa ka jinglong ban ïeng ha surok, ïa ka jinglong ban poi sha ki paralok kiba tynjuh, kiba pynshoi, kiba kynñiot ïa ngi ban leh pop. Ngi hap ban sei madan ïa kata ka khyndew babha man ka por. Ngi dei ban pynkhreh man ka por. Ngi dei ban pynïar noh hapoh jong ngi ïa kata ka khyndew babha, ka jinglong babha, ban dup kynñiot bad ban bret shabar ïa ka jingsniew kaba khang ïa u symbai ban seisoh, kaba khang ïa U Jisu ban seisoh hapoh jong ngi, ba khang ïa ka ktien ban seisoh ha ka met ka phad jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi, ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. U Jisu u dang ïai bet lyngba ka balang. U Jisu u dang ïai bet ïa u symbai babha lyngba man ka Ïukharist bakhuid. U Jisu u ïai bet lyngba ka jingduwai kaba ngi pynlong. Kito kiba don ki shkor kin shah shkor. Kito kiba don ki khmat kin peit. Bunsien, wat haba U Jisu ai lad ïa ngi, ngi kylla long ba kyllut. Haba U Jisu khroh ïa ngi, ngi kylla long kiba matlah, bym ïohi, bym ïohsngew, lehse ngi leh mynleh. Namar balei? Ngim trei shuh ban pdiang ïa U Jisu. Ban pdiang ïa U Jisu ka don ka jingeh, ka demand, ka pan na ngi iwei pa iwei ïa ka jingkylla ha ka jingim. Bunsien ngi buh maw hapoh jong ngi. Bunsien ngi kwah ban ïaid ha lynti ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Ngi wad ïa ka lynti kaba ïalam ïa ngi sha ki shia. Bunsien ngi ïaid ïa ka lynti kaba ïalam ïa ngi hapdeng ki shia. Ko hynmen ko para, U Jisu u long ka lynti. U long u nongpeit. U don ha u ïa ka ktien kaba lah ban pynim ïa ngi. Ko Trai, shano ngin leit, me long ka ktien kaba ai jingim ïa ngi. Ko Trai, me long ka ktien ba ai jingim. Ko Trai, me long ka lynti. Ko Trai, me long ka jingim. Ko Trai, me long ka jingshai. Ko hynmen ko para, ngi dei ban sngewsih ïa kaba ngi dang leh. Ko Trai, ko hynmen ko para, ngi dei ban phai noh sha U Trai. Ngi dei ban kylla kaba mut. Namar ka ktien ka long kaba ai jingim ïa ngi. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkup burom ïa ngi da ka jingdon jong me. Ïarap ïa ngi ko Jisu ban bret lut ïa ka jingsniew, ka jingjakhlia na ka jingim jong ngi, ba ngin ïai ne barabor ha kata ka jingwan jong me ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la khun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap la tep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na kiba ïap, la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ka number 370. 370. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang khun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai un pdiang ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi jong ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh. Ko Trai, ngi wanrah ha me ïa une u pud bad kane ka waiñ, kaba long ka jingkñia jong ka jingïaroh ïa me. Khamtam ha kane ka sngi ba ngi pyndon burom ïa ka Maria, ka kmie jong u Khun jong me. To ai khein ba kane ka jingïakylliang jong ka jingai kan ïarap bad bteng lynti ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ban ïaroh ïa ki kamba jong me ha ka jingkyntiew nam ïa baroh ki riewkhuid. Bad khamtam katba ngi dang kynmaw ïa ka Maria, ka theisotti ba la kyrkhu, ban pynbna ïa ka jingsbun jong me katba ngi dang rwai lang ïa ka jingrwai ïaroh jong ka. Namar da shisha me la leh ki kam khraw na bakhuid sha bakhuid ka pyrthei, bad me la pdiang ïa ka jingisynei ba kyrhai jong me na ka pateng sha ka pateng. Haba me la kmie lynti, kmie ïa ka jinglong rit jong ka shakri jong me, me la ai ha ngi lyngba jong ka ïa u nongseng ïa ka jingpynim ïa ngi, u Khun jong me, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ka kynhun jong ki angel ka mane ïa ka burom jong me bad ka kmen ha khmat jong me. To ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh bad ki ban ïarwai lang da ka jingkmen katba ngi pynbna. Kyrteng ngan ko para, ba ngin aiti ïa ka jinglong jong ngi ha U Trai, ba ngin long ki khyndew ba seisoh shibun, ba ngin long ki khyndew babha. To ngin kyrpad ïa U Mynsiem Bakhuid ban wan hiar halor jong ngi, ban pynlong ïa ngi kiba seisoh. Ngi duwai ruh ha kane ka por ryngkat bad une u kpu bad kane ka waiñ, ngi aiti ïa baroh ki nongleh bha jong ka Retreat Center. Na ka bynta jong phi baroh kiba ïarap, kiba duwai, kiba kyrshan ïa ngi na ka bor jong phi. Bad U Trai un pynshlei ïa phi baroh kiba ïarap shibun mynsiem. Duwai ruh bad ngi aiti ruh ïa baroh ki co-worker, ïa baroh ki nongïasaid jong ka center, ïa ki father, ki sister. Ngi duwai ba U Trai un pynshlei ïa baroh. Phi kiba ïeit shibun ïa ka center, phi kiba duwai man ka sngi na ka bynta ka center, phi kiba ïarap shibun mynsiem ïa ka center. Ai U Trai un pynshlei ïa phi baroh mynta. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyndang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjeh halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka mynta la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ka klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, Father Anselm, Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïoh ïada kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, kynmaw ïa baroh ki mynsiem hadien pynkhuid. Ki donkam ïa ka jingduwai, ki donkam ïa ka bor jong ka Mass Bakhuid ban lait na ka jingpynshitom shipor. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti Bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph Bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales Bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai da ka jingngeit na ka bynta baroh ka jingdonkam, khamtam eh na ka bynta ka Holy Redeemer New West Center Mawklam, bad baroh kiba don bynta ban pynheh pynsan ïa kane ka center. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingngeit U Trai, to ngin ïa ainguh markylliang. Ha khmih u Khun Langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Sngewthuh kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan riang ïa nga sha ka jingim bymjukut. Naduh kato ngut, thrang ïa U Jisu, duwai bad pdiang ïa u. Ko Trai Jisu, me long U Blei jong ngi. Me long U Messiah. Me long U Khrist. Me long uba la pynshlei. Trai Jisu, wan sha ka jingim jong ngi. Me long U Nongbet jong ngi. Wan bet ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Ïa ka jingisynei, ïa ka jingïeit, ïa ka bor ba pynkoit jong me, ka bor pylaitluid ïa ngi. Ngi don bun ki jingeh hapoh jong ngi. Ngi don bun ki jingsniew. Ngi la ngop ha ka pop. Ngi la mlien ïa ka jingsniew. Ngi la bit ïa ka jingpang, ka jingshitom. Ka met jong ngi ka dang put. Ka shyieng jong ngi ka dang tlot. Ka kti jong ngi ka dang ringsdot. Ngi sngewsih, ngi khuslai, ngi ïam, ngi pang dohnud. Ko Trai, ngi donkam ïa me. Ngi thiah pang namar ka kti jong ngi, ïa ka kjat jong ngi, khlem kyrshan shuh ïa ka met jong ngi. Ngi pang shit, ngi pang Covid, ngi pang mynsiem. Jisu, wan sha ka jingim jong ngi mynta. Wan bet ïa u symbai babha sa shisien, ba ngin kylla long ka khyndew babha. Ka met jong ngi kan kylla long ka khyndew babha. Ïa ka dohnud jong ngi, ïa ka mynsiem jong ngi, ïa ki khmat jong ngi, ki shkor jong ngi, ki shyntur jong ngi, ïa ka met ka phad jong ngi baroh, ai ba kan kylla long ka khyndew babha mynta. Wan rung Jisu, ngi kloi ko Jisu ban pdiang pura ïa me. Jisu, to long ba seisoh hapoh jong ngi, to long ba seisoh da ka bor jong ka hima jong me. Ïada ïa ngi, sumar ïa ngi, ba ngin long kiba khlem tobria Jisu. Me long U Trai ki Syiem. Me long U Syiem jong ngi, wan synshar Jisu. Wan ai bor ko Jisu ha ka ïing jong ngi, ha baroh ka kam ka jam jong ngi, ka rep ka jam jong ngi. Jisu, wan pynseisoh, wan kyrkhu ïa ngi ha ka pule ka puthi, ha ki exam jong ngi. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Ngi ki khun kiba rakhe ka sngi kha, ngi kiba pang, ngiba shitom. Jisu, pynseisoh ïa ngi baroh ha kane ka khyllipmat, lyngba ka bor jong kane ka Eukharist bakhuid. Pynseisoh ïa ngi, ngi pdiang ïa me, wan sha ngi ko Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Thaw thymmai ïa ngi ko Jisu. Thaw thymmai ïa ngi ko Jisu. Pynlong riewkhuid ïa ngi Jisu. Pynlong riewkhuid ïa ngi Jisu. Ïa baroh kine ki khun kiba shim bynta ïa kane ka Eukharist bakhuid, ai ki nang ïoh bor thymmai mynta. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. To ngin ïa duwai. Ko Trai, ngi risa kmen ba me la ai ha ngi ïa ka Eukharist bakhuid, da kaba me la bsa bad kyrshan ïa ngi ha ka lynti sha ka jingim bymjukut. Ïarap ïa ngi kiba kynmaw burom ïa ka Maria Theisotti, ba ngin lah ban wan shisien ka sngi ban ïoh bynta ha ka jingkhawai bneng jong ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngi duwai na ka bynta jingthmu jong u Pa Bakhuid, na ka bynta ka jingpynjem, jingpynshitom shipor, bad na ka bynta ka jingaiti ïa baroh khoit ki nongleh bha jong ka HRRC Mawphlang. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryndang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, pha la kyrkhu ïa pha hapdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sor ka koit jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, U Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, ka don U Khun, ka don U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor ha junom la junom. Amen. Ka number 502. 502. Ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Lashai ka Mass ka long khyndai shiteng mynstep bad jingduwai noh sngi kan long ha ka por 2:31.